kata orang makan tu ipi dak bahasa urit ngin kerjaan pura hau pra adu menta MP adu MLA raja pra adu MDC kumjo in pejop pot baik tegiri janjam kami kamde kami ama ada yang kani kade kecing senangnya kita ke minister ya ke MLA baru nasden sesantia ku mengacu ikir yang ibangin perkat unde bangin ong panyas ni bangin yara ya kawait ya yara ya taka jingpen mersau jing syo jing yadat para ku mengasikran khabaisni kumnu pak do tau kerman selau kleman mi deh ko kerman selau kleman mi serta meri kleman mi teka kada ko ba penlong tu ya ki bakin syukran ka tengah sosial media ban mi khmat ba kipat ba kim dei banju do jing kerman teka dan rai kat kum ka jingyo I ka jonga ha kini kisni ki bamanta kitu ki bami na ka Voice of the People Party VPP ki kamil ade bagi di kisnar paka ki bayalap election kiba kersan rat ba ya ka Voice of the People Party VPP ban penjob ha ka MP lani ha ka MDC tang bangam de I bha ba ki mi hakiran san social media mo hakiran san election ngamar banong hakiran san election bakin keren mo te kai prakata kajing sngaw hanga marway kalong kamta ngamar ba kini ki bami ba kidi tegisnar tang ba ngam dayo I bha ba ki mi hakiran san election teka ni kelong ba le sa kimi nakanika party VPP kin lek man paniso siya ka NPP kitarang kada kajingkermen le sa ki mood mo yala de simet ba kin yo jing mentoy na kata kajing kan tho jong ki ya ka Voice of the People Party VPP te manta lada ka VPP ka job ha kani ka by election MP kini ki bami na ka Voice of the People Party VPP kin sa kale marway nga padang sabhay pi so chasin ki perlo ki perjor ki bi ki jonga ki bujuk kersan na kapor sya kapor ha kani ka YouTube channel ka jonga dengan karpat ipi ki du batang thamai singa ba subscribe kani ka channel jonga blai karteng siam mersing kanang ba pinyo ki video ki bangan upload na kapor sya kapor te ha kani kapor perlok kumno syu ngin sanya e ka sarkar ha babun ki jing e ngiman ha babun ki jing e ngisyam te hen rai nga kanoi pi ka wei mo lada ki pej ba ki singa thu ka syong ha ki pej ba Henry habangi pej hagini kisngi ki bamanta ya kir komle jong ka sorkar Henry ngil ade sisya banyo ya ka sorkar ka batmai ka bakhut ka basuba mo te Henry menta PI na kapor sa kapor mo ka sorkar MDA tu balai lam khmat da ka parti NPP da u kanrat sangma mo ka persyang ban ksat ban yele do im do yap ban penbha namar babali ka jingdon jong ka Voice of the People Party VPP ka ai jingmentoy sibun yang abad ipi ki rupaj ba te don sibun ki bakan tho ya ka Voice of the People Party VPP te Henry ya kan ni ka jingkan tho ka jong ki ngimde ban sngau pher ngimde ban sngau ting ngimde ban du man sim ya kata ka jingkan tho ka jong ki nadu arajar arpulai ha ka MLA kilami sibun ki jingkan tho ki balai phojaj lai phorkom tang ba haduk laingut ki MLA kadang yo hakapor ka bami nengkong den rei haka arajar arpusau haka MP kilami sibun ki jingken tho bar ki jingken no ki balai phojai la phorkom tang ba Henry tam kput i Dr. Ricky ejisen kon i bala khlat no tang siteng por mo i bala i no yang abat EP te ila jok kput bat iru ila trei bha ila trei hok kumbapi pila Punjab dan burami ila pendep yagi kamram kiba ide banle watla idon bat ngabat pi tang si tengpor te Henry hakani ka tiru hakani ka by election MP ru kilawan sibun ki jingken tho bat ki jingken no kiba lai phojaj lai phorkom mo tang ba nganoi pi ngim hakajing yo I ka jonga ngamdon kataka mensim ke ba aratin ne du jingkermen namar bangalai I na kapor sya kapor ki bani ki bakan tho pra abat ki baben pra te ngamdon kataka jingker ngamdon ni kataka jingsir de jingting hanga himerway kalong ba ngalai I na kapor sya kapor khampalat hakanika MDC bat MP bat dep ka jingsya kan tho ba ka jingsya kan no te Henry gini ki bami menta kidi ki bami menta ban kan tho ya ka Voice of the People Party VPP namar ba pide ban sngeu thu syai mo bawat ha kata ka parti ka badon ha ka bor ha ka sorkar kidang don ki bami syat na ka parti mo kidang don kita ki bami kidang don kita gi rupaj ba ru ki bakar syan ru kim tre syu ban karsyan
Te pide ban skau thu sha ya kata. Te henry haka parti ke bomdon haka bor lelei. Haka parti ke bomdon pisa lelei. Te kini ki balik ban pania so. Lada kim yo nong kamut ba kisngeu bomdon jing mentoy ya lade. Kamut ba kimi no kan. Kimi no nak to parti bat kin sakran mat penthok pria. Kin lek rok no sakar parti NPP kenang ba yo jing mentoy le se nak ta jing kan thok jong ki ha bakila mi naka Voice of the People Party VVP. Dan rai kat kum ka jing yo I ka jonga ha kini kisngi ki pamanta. Kitu ki bami naka Voice of the People Party VVP ki kami lade bakidi kisnar paka ki bayalap election. Kiba kersan rat ba ya ka Voice of the People Party VVP ban penjob ha ka MP lani ha ka MDC tang bangam de I bha ba ki mi hakiran san social media mo hakiran san election ngamot banong hakiran san election bakin keren mo te kai prakata ka jing sngew hanga marwei kalong kumta ngamar ba kini ki ba mi ba kidi tegisnar tang ba ngam da yo I bha ba ki mi hakiran san election. Tika ni gelong ba? Le sa kimi nakanika parti VVP kinlek man paniso siya ka NPP. Kitarang kada jingkermen le sa ki mood mo yala de simet ba kinyo jing mentoy na kata ka jing kan tho jong ki ya ka Voice of the People Party VVP. Te manta lada ka VVP ka job ha ka by election MP kini ki bami na ka Voice of the People Party VVP kin sa kale marway. Ki chu sa ha ka jing jawdot. Te hagini kisngi ki bamanta sibun mo nadu ki long kemi nadu ki long kpa ki balami ban kan tho lani ban pentho pria ya kanika seng te nakaliang ka jongangan si ongkob ni ba haman laki por hagano kono ka party lani hagano kono ka seng ki don bet ki bakan tho ki don bet ki bayaro tang ba kawai yang kwa banong epi kan mau ba kini ki paj ba na rilum khasi jantia jongi henry ki klet no ya ka ba kani ka sarkar kalale ha kini ki snam ki bladap ka klet no henry ya kata ka jingkran jong iba arden ani ki dayas ngau mong ba ani ki dayas ngau bitar ba tengangan si ongkum ni ya ka jingkran jong I madu perstun I balaong ba penbej man kasan snem ngop man kasan snem ya kata kim sngew rem mo kim sngew rem namar ba kila yo ha kapor election san spa shkli lane si jar shkli lane arjar shkli kata ka we te bat sa ka we ru ka bami na ka jingkan tho ngan pen kan mau biang hang ne na ikong amperin I bela kan tho ya kilong kemi kilong kapa baila ong ba kimena ki pana ki penjak burom ya gari bakajai benreu ya kataru kila aklet hato pi kum kita gimena ki pana pi penjak burom ya gari bakajai benreu tinggal soang pi dalele pi nam penjak burom ya gari bakajai benreu kan mau ba lada video pana ro hakatu ka ying kasem ka pi syong pisa pi penbit penbiang ya ka jing ton kam hakatu ka ying te kamno pi penjak burom lada pi degi mena aru piri pi sumare ki khun ki ba na utu kupa ka bomot kumno pi penjak burom ya kata kari ba kajak benreu tengam tip hakano kalyang ba pi penjak burom teng kata teng ginhap ban kali na ikong amperen te hanrai ya kadi ki jingkran kila klet no tang ba ya kata ka jingkran jong iba arden mo te kamut ba kila yas ngaumong ba do kata-kata te henry gini hi kidei kita ki bakam ba gidei ginong kersan pra le segi kersan ha ka MP te ha MDC ki klem kersan shu te ka bomot ba ki sedang no ban kan tho lane kila ru bambong ba ki klem kersan ru kila bonong ba ngadai nong kersan pra pi nemar ba kinong kersan pra gila bun deng ini itu sano kan ladi ki ong ba ngadai nong kersan pra ru te nak liang ka jonga tangkan nigi kentin dengin se kan do pat next video ku bless you.